Kapop kakren hauriu sniu hapo kado nu jong u. Dan jing shakting ya ublei haki khamat jong u. Upen ro yala de kata ba yo isu yala ka jing sniu. Haka shentur jong u. Tang ka ketien sniu bat ka ketien syukur. Ka jing start baro kala no. Uper khat kam sniu hala jing thia. Bat uyeng uyaj haka lenti ka bamdei. Jukan tat ya ka basniu. Kajing it jong me atrai. Kakot hadu ki beneng. Kajing subun jong me pat hadu ki loo. Kahok jong me lakum ki lumba ublei. Kirai jong me kat huai ba. Bat briu bat marat kutrai me pen im. Kat nu kabakodor kajing it jong me. Kublei jonga ki kun ben riu ki yori. Hakaser niu ki thap niang jong me. Kia khawai da kajing pahu pahai. Kayeng jong me. Yaki mela ai ka jing di nakawa ki jing smobha jong me bat me don ka umpo liu ka jing im ha ka jing shai jong me ngiyo I ya ka jing shai a to nang ai ka jing it jong me ha ki batip ya me bat ka jing pen im ha ki bahok ka donut wat ai lat maka kejat hanga me kan yu yanga ne baka ketiru nar kan kenyat yanga hapet ki riu sniu ki thia letar ki sha rem klem la ki shu